khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Mynta ka sngi, ngi na ka liang ka KSU Education Cell, West Jaintia Hills District, ngi la wan ban jurip ïa kane ka shlem ai jinghikai, Government Higher Secondary School. Bad ha ka jingleit jong ngi, ngi mut ban ïakynduh bad i principal jong kane ka skul, hynrei khlem, ka long kaba sngewsih ba ngim lah ban ïakynduh ïa i, namar ba i leit donkam sha Shillong. Te hadien nangto ngi la phone ïa iwei i staff jong ki ba trei hangne, te ngi ïakynduh bad i staff, ngi leit jurip ïa kine ki jaka. Bad kum ka jingcomplain kaba ngi ïoh na ki khynnah skul bad kamjooh ruh na ki nonghikai kiba hikai ha kane ka skul. Te ka point kaba ngi wanrah hangne ban pynsngew ha ka sorkar ka long ba ka morning shift. Kane ka morning shift ka long kaba na ka liang jong ki nonghikai ruh ki shim jingeh ha kaba ïadei bad kane, namar ki juh ki nonghikai kiba hikai naduh ka morning shift bad ha kajuh ka por hap ban pynting ha ka day shift ruh. Te na ka liang jong ngi ka seng hi, ngi ban jur ïa ka sorkar ba na kumno kumno ha kaba ïadei bad kane ka jingmyntoi na ka bynta jong kiba wan skul ha kane, kine ki morning shift khamtam kum ngi ïoh jingtip ki don kumba 85 ngut ki khynnah kiba pule ka morning shift. Te ngi ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbiang ïa ki nonghikai, ym ban shu shim na kito kiba hikai ha ka day shift bad pynbuh ïa ki ba kin trei ha kajuh ka kam ha ka morning shift. Kane na ka liang jong ngi ka seng ngi ban jur ïa ka sorkar bad ba kan leh ïa kane kaba donkam, namar ba kane hi ka dei ka jingmyntoi jong kiba wan skul ha kane ka skul. Bad ngi tip ruh ba ka jingmyntoi hi lane kata ka budget kaba ka sorkar ka la mang, trai ka sorkar ka khlem pep ka don beit hi ka budget na kata kane ka morning shift. Kaba ar, ka point kaba ar, ka science lab. Kumba ngi ïoh jingtip ba naduh ka pynpait, naduh ka pynprai ka lab kaba rim haduh mynta ki khynnah kumba la ban ong ba la shi snem tam ki khynnah ki dang shu ïaleh, shu ïa shim ïa ka experiment jong ki ha kane ka temporary lab. Te ngi ïohi na ka marsien wan hangne ngi ïohi ka building ruh ba ka don ka building kaba la ïaid shakhmat, ka jingpyntrei ka la ïaid shakhmat. Hadien ba ngi la ïohsngew ba ngi la wan jurip hangne, ba na ka liang ba la pynsngew da u secretary jong ngi. Te na ka liang hi jong ngi kum ka seng ka KSU West Jaintia Hills District, ngi la ïohi da ka kylla ka jong ki khmat bad ngi la ïohsngew ruh ïa ka jingud na ki paidbah bad ïa kaei kaba ngi la ïohi ka don ka jingma ba na shadien jong kane ka skul ka don ka ïing skul kaba rim ha kaba ka khyndew ban hadien ka la twa, ka la ur bad la poi kumba ngi la ïohi mynshem snem ba la don slap uba jur, la don ka jingtwa khyndew, la don ka jingduh roi ki ïing bad nadien jong kane ka building ka don ka surok shnong bad ki ïing briew ki bun bad ka jingma kaba ap ïa ki ka long kaba ym lah ban batai. Bad ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kam dei ban ap haduh ban da jia jingjia ba sngewsih ba kan sa kyndit bynriew. Ngi ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban kumba ka la kular ïa kine ki skul ba kin pynpra noh ïa kata ki building kaba dei ka jingma ïa ki jingïaid ïa ki paidbah bad ïa ki khynnah skul ruh. Te na ka liang hi ka jong ngi, na ka liang jong ngi ka KSU West Jaintia Hills District, ngi ban jur ïa ka sorkar ba kat kane ka skul sorkar ba ngi peit kum i dei ba ka dei ka skul sorkar, ngi peit ïa ki classroom ruh ki miej, ki jaka shong ki khynnah ruh ym da biang, wat ki blackboard ruh ym da biang, wat ki ïit kiei kiei ruh la bun kiba pait, wat ki paikhana jaka leit shabar ruh ym biang. Dong sha dong don ka jingduna ha kane ka skul. Bad ngi khmih lynti ba ka sorkar kan leh kloi, kan leh kloi namar ba ngi tip ba ka jingnang jingstad ka dei kaba donkam ha kane ka juk ba mynta. Ba lada ka skul, lada ka sorkar kam lah ban pynbiang ïa ka skul jong ka, kumno ngi khmih lynti ba ki khynnah ha ka jylla jong ngi kin kiew shakhmat, ba wat tang ïa ki skul ki jaka pule ruh kam lah ban pynbiang. Na ka liang jong ngi KSU West Jaintia Hills District, kumba la pynsngew da i Education Secretary mynta, ïa kiba ngi la lap, ngi kyrpad ïa sorkar ba kan pyntreikam noh mar mar ïa ka jingdawa jong ngi, bad kumjuh ruh khnang ba ki khynnah ba wan pule ha kane ka skul kin ïoh ïa ka jingmyntoi, kin ïoh ïa ka jingnang jingstad kaba paka kumba ki khmih lynti. Khublei shibun.